Ïa ïa kylliang. Ngi ïa pang da ka jaket. Nga pat ïa pang da ka patlun. Da kani. Hap ong kumno? Ïa ïa game da ka bol ma. Hello, good morning. Welcome to my new vlog. Te mynta ngi ong ban ïa leit sha Bhoi. Ngi ïa leit kam bad tu iwei paralok. Te wat sa miet shatei hi. Shi miet ar miet. Te ngi sa peit shatei. Ka long kumno. Ïa. Ai, hap da khang ïing khang ïing. Snei. Ngi la mih na ïing. Ngi ong ban leit noh. Ine pat dei ba slem. Ïa. At, dei ba slem hai ne. Kumno la biang. Leit shuwa shaei? Tang leit shuwa ïew. Pang. Ïew, leit shuwa pang. So, direct leit shapoh Bhoi. Chot. Ngi la poi ïew seh. Ïa na kein. Te ngi la wan na ïew, ngi la dep thied jingthied na ïew. Ngi mut ïa leit noh, ngi nang poi hangne hapoh kari thana. Tangba ka bneng ruh ka slap. Phi te biang, don ryngkat nga te. Kat ba slap te na hap shi ïa ni. Wah. Na lai peit peit te shi rum te. Slap slap na mi tep. Don bok ni slap hi. Wah. Ki dang ïa poi Mawshiteng. Ïeng kai ni, dang ïa rest, ba thait. Pyngngad phi shane ka rang mo? Ka rang ka bneng shane. Shatei pat ka slap. Ïa na? Na phone. Ngi leh wan na ïew, peit thied da ka bol. Ei, ka bol shibit te. Leh kai bol ne. Leh donkam ne. Peit ngi dang ïa bam riew hadem ne. Ne. Thied riew hadem. Long. Ha? Dei ka por ïam, ïam riew hadem. Ma. Bang ni ba thar. Ba sang. Bang ha. Bas. Ati ngam bam hi. Bang tang riew hadem na shnong. Sar te, bang riew ni te. Di ju ïong. Ju ïong. Riew hadem. Bang ba. Ngi ïa sangeh hangne ba lap u slap em. Ta ka daw. Ngi hap ïa kylliang. Ngi ïa pang da ka jaket. Nga pat ïa pang da ka patlun. Da kani. Kani ka patlun. Nga da ka jeans. Hap pang da ka patlun. Ngi pat da ka jeans. Chalo. Slap ta ka daw. Ka bol. Ha. Chalo. Nglap ba jih rai. Poi sa duh shatei. Ma. Ai jih. Mut en isha chwa ni. Ngi la poi nia dukan ngi ong ïa dih sha shuwa. Ba la jih lut. Nga la jih lut peit seh. Jih lut. Phi? Ai jih ken bra. Ïa bang ai. Bang. Bang ai. Lan ai, lan pleng. Tu ai tu, doi tu. Nak sniang. Sana, tes dia. Ai tu doi jam ingat. Ai doi jam. Pang doi jam sa. Nga te ai doi jam. Ai doi jam bad jus dia ma. Ai doi jus dia. Ayo la ka doi jam bad jus dia phi. Ai ka doi jam sudah. Paling bam doi jus dia. Bam jus dia ada doi jam. Chal, chwa, chwa ruh ni. Nga la dep. Ni la dep. Dep, ha biang. Dep. Chal. Ni la lino. Nak mit ngi da po ba dih sha. Nang ba. Oh, ka bang bha wi. Ka doi jam hangne ka bang bha. Tapi kwah wan, ka wan bam doi jam hangne. Po Mawpun, po Ri Bhoi District. Ma. Bhoi. Chal, ngi la lino. Chalo. Da la mih. Larang ya. Chalo. La jam poi. Poi ne jaka ba ngi bud ban wan. Kumno? Sbang ya. Ni paralok jong nga baroh ni, ba hiang sem jong nga. Tu, tu, tu. Te ba shong te. Te ba hiang jong ini. Te ngi bud ban sah ni. Ka dei ka ïing. Mynta ka miet. Mynta ka miet. Ar miet lai miet. Shi miet ne ar miet ne? Ar miet lai miet. Ar miet lai miet. Te ngi don sha Bhoi ar miet lai miet. Te ini sa tiar kitar. Nga kan ka pla kawei. Ar tylli. Chalo. Bye. Mana? Nupi. Hello. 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 Oh, hi. Hi em. Ha? Oh, hi. Hi. Ta, ya, ya, shi yang gai. Shim, shim. Tit bal, no, tit bal. Ni jong me ni. Jong ki ni. Jong me la ai ong. Ini ke bot. Duduk nai sini, duduk nai. Ayen. Ai dia pada ke bol ma. Ni. Hana. Ni. Bu bau ni pindah ke bungsu ke bol. Ka bau pyn don api extra tu. Hap aku no. Ya, ya, gi pada ka bol ma. Tu bol itu. Ni ban tu kan ka bol tu. Khat lang dulu nai. Ya, saw, pang saw le. Ini, cepat yo. Kiek. To kiek. Ngin ïa dih sha shuwa ni. Ïa ong bad ban ïa leit sha ïew ma. Ka sha poi, ïa peit shuwa ka. Ïa da thied jingthied shuwa. Ngi bad ban sah ka dei ka ïing, ka dei ka ïing jong i dei ba. Ba dei na poh Bhoi. Ini ba dei na poh Bhoi. Kata ka ïing ba ngi mut sah ma ngi arngut.